Bun sin o la bun sin hala dengar berkat ngamla ru klemda jauh ki umat ki jing bat jing tenju ki thom ya ka man sim cùng nô ngàn lá yạt cả lần ti khiêm cắt cha ba ngà pe ô cắt cha ba ngà phai chừng du chừng kerman ki wan tư baju shannya mentah kila jai no hang nu nong rim bas kam mentah ngan snow atrai yanga doyai bas kam suốt men xiêm hà mi ngăn chém wala ching e nang krau ya ra pa ngan ngau tu ching ngau si khus lai hà mi kin do spana Kapuram ki jing sâu hấp bờ thay kinh om là bên hôn bên kemen ya nga ching su chong kamen nor a try ha nga ai pat ngan wat banda jauh ki umat atrai yanga doyai bats kam jing tengan jing suốt men xiêm hà mi ngăn chém wala ching e nang krau ya ra pa ngan ngau tu ching ngau si khus lai ha mi kin do chừng yat per thay sao đón đáp đà út cháu umat bun sin ha man sim kapan perkat lada play un ino tishan jing jot kan ching u trong cá men sim ai ban nga atrai yanga doyai bats kam ching tengan jing suốt men sim hà mi ngăn chém
ngao si khus lai ha mi kindu jing ngao si khus lai ha mi kindu hao paning kong nga ai khoblei phi iwei pi iwei ki balong ki nong pet yakanika Good News TV ka balong ka media channel jong jesang samla KGP Sinat sepngi pang sokmen ba ngala maniang gomni hapreng jong phi bane sameng khubor nakaktin ka jong uble bat kaning lo ching doi uble un kur khui gi ha kaning jing person lang ka jongi nakaktin ba em bat ka badon bor ka jong uble tin matan khubor ha kane ka clip mat ma kong ni phai shka gospel jong u Yohanes kita khat ka baning kong hadu ka ba khat san ki be de shaphang ka to ka je kan do ka jong uwe ubreu ubakarteng u Nicodemus ublalek ban Yesham bat u Jisu tikini ki banta ki bakham jrong tikhnang manganum shim yakopor ngan pulit ang kadkhat kabalai gospel u Yohanes kalenong kabalai kadkhat kabalai kong kumni u Jisu ulayat ho barula ong hau shisha nga ong hame lemda khapat yo breu umla ban yo I ya kahima jong uble bat ka phang padeng ka bangin ya puson lang ka desha phang ka jingkha arsin ka belong ka phang padeng ka badan kam e nam ta jingi kum ki khon kristan tilarang ye pe ini ki banta ka kham shakhmat jong ka ne kalenong kum ton kalenong ka ba ar ter ninyu I bau Jisu ulalej sha Jerusalem bat ki sanran bane shimenta hakaniam jong ka jinglaj palarang ipe japang kan niam jong ka jinglaj kadekawe ka religious festival kata ka jing shimenta ka ba shitram ha Jerusalem hakaba ki babon na ki Jew ki Juan kaling saudong jagod Israel bandrung sha Jerusalem palman shimanta ka niam jong ka jinglaj kablong kawai ning kita ki jingle niam le rukom kaba kentang nakabenta ki Jew bat kani niam jong ka jinglaj kede kata kapor kaba ki Jew ki akan mau kumno bo bole pelaj ki nakajing syati amrau hari Egypt bat kumno bo bole pelaj em yaki khon Israel kila anon one pai pat na ri Egypt sha la kajong kari kajong ki ban I kum kata kasngi jong niam jong ka jinglaj uladon tawe ubreu bakarteng u Nicodemus tilang ipule ka khot ka beningkong jong gospel jo Yohanes klenong kabalai la tho umne tiladon ubreu uba naki Pharisi uba karteng u Nicodemus u nong senshar jong ki Jew mat une u Nicodemus kuma kata kasngi ka karpang ka jong ki ula sheme ta kabu banwan bani kendo yau Jisu marmet tingi hang ne kambala thok tin ka jong ule Nicodemus udai u Pharisi ka bamut ba udai utau riuniam baru nong ilam jong ki Jew ubalong uta u nong hikai hak temple bat ka synagogue jong ki Jew bat une u Nicodemus ru kumala tho haka Bible udai ru uta unong senshar kabamur udai uta
unong ilam uba khmat unong thau an bat u nong bishar jong ki jiu ubolong utau dakhat jong ka Sanhedrin kabadai ka Jewish Council mat kani ka Sanhedrin ka Jewish Council ka it's riem kum kani ka District Council ka jongi ka pamangi ngidon menta mat kalong ka phala shaphang Nicodemus ulang tau riu pakhmat ulang tau breu uba donbor uba donburam uba bet uba biang uba riu spa uba don uba em bakat kum katak office bat ka qualification ka jong u nganget baki don shibun ki batrang bagi angnot manlong kum mau Andre kum tau breu ula shem ya tak kabupat banwan banishem bat u Jisu dirkhat ka baar ka ongom ne une ulawan ha u Jisu menmit tingla ban kali balai bulawan menmit manikendo ya u Jisu ngilaban ong ba u Nicodemus u leran ne udang ka jing syap tiang ba haba uwan manishem baru Jisu payo kiwei ki yo ino yo yo kanwan kata kajing leran hu yo kibriyo kinsaya kran shrom sheneng kumno karotau riu kraw baru riu don borom kumno bolalit banikendo ya u Jisu Nicodemus walit banikendo yu Jisu hakapor menmit kumba udon u nongtu wan bantu shanu shanuru hakata kapor jong kajing kenja jong kamit ngi hangni ba u Nicodemus ulalai bani kendo yau Jisu kumunong tu hakajing jar jong kamit ba ula shim kata comfort zone bani sham bat u Jisu hakata kasugi baru Nicodemus ulaong hau Jisu kum ongkat khot ka baar ku nong hikai ngite ba melong unong hikai ubalawan na ublay namar umdon ubala banle ikini kikamba yakiba mele lemda ublay udon ringkat batme tingi hangni ba u Nicodemus ulaju yo iteng yo lese ulaju ngoteng shaphang u Jisu pariti kamba ka ba Jisu ula banle baru la shime ta kabu banwan ban investigate banwan ban kali perthau yo Jisu ban tip shu ya ta kabor ka jong Jisu bari kata ikhtiar hikaba u Jisu udon telar ngi pet chaphang kani ka benta ka bolong ka jengwan ka jong Nicodemus bani kendo yo Jisu uladon shibun kita ki jingkeli ban kali chaphang u Jisu kumbalong mangiru kum ki khun ke jong uble ngedon yala ta ke jong ke jingkeli shaphang yelede ngidon kita ke jingkeli ka bangi keli shaphang yala ka jong ka jinget bat kum jo yala ka jong ka jingshem jong ka jingim laring ipet kaleng satlak perthai kidan ki break ba keli shaphang yelede shaphang ka jinget ka jong ki baki babon ang tagajeng kali jong kajeng im kilong unanswered kita kajeng kali kibamdan kita ki jeng jawab baru boleh ukhot engiru habangidan kita kajeng kali kiba ngimpat don jawab manginlet show Jisu baru Jisu pat ula ban yarap kita kajeng kali kijongi ter khot kabalai ongkum ni u Jisu le thu bol ong ha u shisha nga ong hame lemda khapat yo breu umla ban yu i ya kahima uble tingi i kan ka khat ba Jisu ulakren ya kata kajing shisha hakabau laban hadu asian ka baul ong shisha kabumut kata kabalong compulsory hakajing im ya ba Jisu ong lemda kha ula boy the condition hang ne lemda khapat yo breu umla bani i ya hima jong uble u Jisu kren chaphang kata
ka jing kha arsin kata ka jing kha ka bathamai ha ka jing im ka jong ubrio ka balong kata ka jing pen kala jong ka jing im da ka bor ka jong ublei bat kata ka jing pen kala ka jong ublei ha kata ka jing kha arsin kalong ka jing pen kala na kita ki ai ki bekerja do sya kita ki ai ki bekerja mensim kenang mengilaban yo pat ya ka jing im bom jikut tet khot ka basau Nicodemus laong hau Jisu kumno la ban kha yo brio habau la temen ula ban besut pat sya ka khapo ka kemir jong u bat ban kha yo u ngi hang ne ba Nicodemus shim sngo thu ya kata ka jing sha pa Jisu ulong hau baka dan kam ban kha arsin ngi hang ne ba Nicodemus kumu brio uba kenjado su thu ya kita ki jing sha jong kita ki ai ki bakan jaman sim kumbalong mangi kita ki khun ke jong uble ngi shwelong kristan kumto ngilong ti kristan ki ba kenjado uble umpat yo ya takalat ban ktai ga jigim ka jongi namar kata ngimtep ya kamon ka jong uble ngimtep ya ka plan ka jong uble ha ka jigim ka jongi namar banginang long kita ki kristan ki ba kenjado tir khot ka basanu Jisu le thu uong shisha nga ong hame lemda kha yo brio na ko bad mensim la ban leit hapo ke hima jong uble tiu Jisu honne ulaban sasisen ong lemda kha kwangmot ka balong mandatory lane compulsory mangin long kita kiba lakha arsin Jisu ong lemda kha yo brio nak bad mensim unum yo bandrung shakhima ka jong uble Jisu hongne wanra ya kadi ka nuksa hakabede bad ka bangila ban kali ka kale ayu ka kadan kata kabor makan saj yaki jabo jaban kumba ngia sum ngia batakhmat ngia tharkti man kasngi ban pen khoi kita ki jingjabo hakamet ka phat ka jongi bar Jisu hone wong ba ngidan kam ya kata ka kaban sat yangi kablong kata kadak kabasabar kum hakapor bangi pen baptis lapanan kam da ka kablong tang kadak kabasabar baka papenkan mau pat yangi baka daypat da kasnam ka jong Jisu kablaban sat yaki pop ke jongi bat baka snam ka jong Jisu kalaban thau thamai pat ya ka jing ka jongi baru Jisu ulong hang ne ban khapat na ko bat na mensim hang ne kamut uta mensim bakhut jong uble uta bola ban penempat yangi kum kita ki balayap kita ki ai ki bakanja mensim manginlong kita ki jingthau ki bathamai manginlong kita ki brio ki ba la dap da kabor ka jong uble mangilapat ban syakri ya uble bat kani kalong ka jing sisa baladang idang don hakata ka jing ka barim kata ka jing ka bakanjado kata ka jing ka bakanja barthai nginumla ban syakri ya uble dinama kata idan kam yangi bangin kala ka bamut idan kam mangin sya ba uble sat yangi takasnam ka jong bat ba mensim jong uble pat penthamai boringi pensait boringi mengilapat manlong kita ke jingthau kiba thamai kita ke jingthau bakan jaman sim jong uble laring ble khol ban rio long ya kabala kha naka jong kado kalong kado ya kabala kha naka jong mensim kalong mensim Jisu hongne ula stress ni kabai pat ka benta bakadan kam yangi ba ngin penyaper kajing ka bakanja do bakajing ka ba kenja mensim ya ba ong ya bala khana ka do kalong ka do hendrai ka bala khapat nau mensim kalong mensim
Bahkan ni kadang penkan mawingi kum ki khun Kristan. Ngihap ban penia fer ni ka jing ka jongi. Ka jing ka bakanja do ba ka jing ka bakanja mensim. Ngimla ban shu kensting. Bat mangin suong ba ngim dan kam ya kata ka jing kala. Kata ka jing ka bakanja do kan ya hi kat kum kita jinan kam jong ka do. Kita ki kam ke jam ke jongi, ju pendap ke jongi halaka jong ka jing naw ke sngi shakawai pat. Henry ka kham kong san pat ka dei kata ka jing ka bakanja mensim. Ya ka mangi ngi jukulat pat ban pensan ya kata ke eke ka bolong hapo jong ka jing ka jongi. Baru Jisu hang ne kwa ba kum ki khun Kristan. In kham pulut por ya kita ke eke ke bakanja mensim. Bat kham tam mangin yo pat kata ka jingkha arsin kata ka jing kalau dor ka jong ble ka jim ka jongi ka bolong ka jingkta ka jong mensim khut jong uble hat khat ba nyo Jisu ong wat ngo kendet te bangala ong hame kade ban khapat yepi ka khat ka bafra kal er ka be kat shaba kamon par me yo sngo ya ka jing sawa jongka Henry memtip nang no kawan limne shano kan lej kumtaru ulong ubreu balakha na u mensim ti hangni bana de khot ka bafra u Jisu ula nuksa ya kaler kabolong kabakongsan namanta jungi kibolong kinong song snong hakane kasla perthai te klem kaler hi nginamla ban im namakal er kai mensim ngi mat pangila ban ring mensim ngila ban im mat yat hakane kaperthe bakani kal er kalong katak eke ka ba ngim la ban yoi ngi chisu thu bakadon kal er ngi iru yakabor jong kal er hanre ngim la ban khata hanre ngila ban shu sngo par Jisu hone ula peni yakan kan nuksa ba musim khu jong ble ulong kum kata kal er nginam la ban yu daki khmat ke bakanja do nginam la ban khata ka hanreng la ban ipat ikita ki affects ya ta khabor ka jong musim khu jong uble ban ngi ju yo bagidang kini ki brio ki bela jangai ki bela sakma kini ki brio ki bela ngop itake ke jong kaperthai hakba kiyo yakata kajingkta jong uble pat haka jing ka jongki kilong pat kita kajing thau ki bathamai balarangi kali ki kupno kiyo ita ka change ka jing ka jongki banangai ba ka jawab ka jongki kalong pamakiro kimla ban songtho handek shu tepat bat kishu sngo haka jing ka jongki yakata ka divine transformation ka ba uble ulakta barulapan kala yaki bat khambun bun sin gini ki brio jing kta ka jong ble kilong pat kita jing thau ki bathamai haba ki lapat ban share testimony ka jong ki kat shaba maki kilet te khar ba khanda Nicodemus ula ong ha u Jisu kumno kini ki ek ru kila panlong khar ba shipau u Jisu le tho bol ong ho melong uno hikai jong u Israel bat mem tip ekini ki ek ru Baru Jisu ulong susu ya kata ke ka ba ngi yetep ngi yakren ngi ya plaro Henry phim pediang ya kita ke ki belong ki jing sisa Baru Jisu ong kumno ngila ban sngotho ya kata ke ki ba kenja benang haba tang kita ke ro ki ba haka khndo phim patnget Baru Jisu lakren sepang ilade bolong uta u grace uta u khun u breu u bolong uta Messiah u balawan na beneng baru ta weru banget how Jisu un num judge shunre un yo yaka jim bam jikut tingi kanika jengekren kanika conversation ka jong Jisu pat u Nicodemus kalakut hakata kabede pat kajing bam jukut bangi lingba kane kaje kendo
ka jong Jisu bat u Nicodemus. Kalalong kata ka life-changing experience ya u Nicodemus. Hakabaning kong Nicodemus, kumuta ubriw u bakanjado ulalet bani Shem bat u Jisu. Bada kata kajing ya keren lang. Uladan kata ke encounter baru Jisu. Uladan kata kajing kala hakajing im. Ula song thu sapang kata kajing kodor jong kajing kha arsin. Ula kala bamut ula ngej hau Jisu. Baru ulalong uta u disciple. Uta senran jong Jisu. Hakabala tho haka gospel jong u Yohanes. Syakini kelenong ki bakham hadin. Baulalong uta senran. Ubala bot yo Jisu kham hadin. Tela dangi pule gospel jong u Yohanes. Kalanang ba hinyaw kada khat basan phau ngi hang to bau Nicodemus ulalej ban yada ulalej ban yasaj saphang u Jisu. Ba kini ki wai pat ki nong ilam jong ki jiu ki bau nge yo Jisu bau de u Messiah. Ladangi phairu se gospel jong Yohanes kalanang ka khat khandai kada khat balai khandai la thong to bau Nicodemus anda u Jisu uladep ban yap ulej ban penan borom yo Jisu ulawanra ya kamer ka alas hado sanpho ser baringi i hakani ka bakut jongkani ka jing ja hangne kalalong kata ka happy ending ya u Nicodemus ula suk ka mensiam ula shai ta ke ki balong ki jihikai ki jong u Jisu bad ula le ru yaka tinga malong mane na do ka basdang ngine kran chapang kata ka phang padeng ka bede bad ka jingkha arsin tinga ngej ba gidan chibu nangi ki bakali chapang kata ka jingkha arsin kai kata ka jingkha arsin tiban batai dau thliet kalong ka ba e hado kata kadan kam yengi mangin mat hi halaka jong ka jingim makidai tang kita hi plakhar sin ka jingim ka jong ki dakabor musem khut jong uble dei tang kita hi kala ban phla po Jesus Christ ulong utrai jingkha arsin kamut kata ka jingkta ka jong uble dakabor ka jong musem bakhut jong u kumbalalong hakasngi Pentecost ladangi pule ya kam ka apostle umusiem jong oblay lawan her nabneng ula penkendu ya Gabriel balwa thau thamai ga gm ka jongki kana jing ka asin ko longkom tahi nginumla man song thu ta ke baro anre abawan bo munsem khu jong oblay open kalai ngi lingba katak encounter ka jongi bat oblay kadonru kata kajing penkundu ya kapop ko hok bat kajing bishar ti utau munsem khut jong oblay ubawan hapo jongi ubapen kha arsin ningi u ingpat hapo jongi dakata kading kajong oblay baru tau munsem khut jong oblay ru u ayegi ya kata kajing im kaba thamai kata ka life changing experience ka jim ka jogi hakaba meningkong ngilong kita Gabriel ke belayap no kita Gabriel ke ba kenjado hendrai par haba wan ban kata musim khot jang uble ngilong par kita jing thau ke ba thamai ya te khamat ka jogi ke matla musim khot jang uble uple no ngiwi la de ka mangi ngilong ngiwi kita ka pop ka jogi bat kham tam haba ngila kala ka bamut pat munsem khot u ai boringi u empoweringi mengilapat mangin syakri ya uble masne kawi baga benta jo kajing kha arsin kamut bangin don kata kajing skos kem kata ka assurance jong kajing im bam jukut ngiu i keleng saudong kidan shibun ki khun jong kabalang kidan shibun ki khun kristan ladangi kali ki hatu plus ngos kam nam habere baka jim bam jukut
kidan bon kiban ong ke jebapa kimpat sngos khem ba ka daw ka long ba kimpat yo ka jing kata ka jong mun se makhot jong uble tenga khode phi ko ki parlok ba i ke jonga la dai phim pat sngos khem shaphang kata ji em bam jikut phin dwai ha uble ba uble mun se makhot jong u un khata e phi un thau thamai phi un bin kan doi ka pop ko hak ba ka jing be shar ka jong phi ha ka jing em ka jong phi or to mun se makhot jong ble un sa ai yakata ka refreshing touch ka jing ka jong phi phin salong utau jing thau ba thamai ba phasana ta jing sos kham jong ka mun se ba anda phi yap na phi khlat na ka ne ka parthe phin slit phai sha uble hakata ka jing bam jikot hi habneng ladangi pule iwei petras klanang baning kong kar khabar pholai la tho angni naba la pan khar si ni phi daw sambai basap handre da usambai ubam sap tingidan kam ya taw sambai jong uble ubandan hapo jogi uban pan khar sin padengi baban ai ngi yakata ka life changing experience ti have day bat kane ka jing khar sin to ni pe ini likely kimat kamat ka baning kong ka jing kha ar sin ka wanra ka jing dai ka bathamai bat uble ka jing kha ar sin ka wanra ya kata ka jing dai ka bathamai bat uble ti kita ka jing thau ki bala khar sin kilong kita ka jing thau ki ba thamai doka bor ka jong man siam khoj jong uble kumba Petrus wong hakam ka apostol kalanong ka baar kat khat ka balai popra tu kala ka bamut ba phin yo diang yo mun sim khoj jong uble shithish ke nong room kalanong ka popra khat ba khandai handai lada unu ru umdan umun sim ukris utaken umlong ujong u Jesus Christ tigni ki banta ki penkan mau shangi badan kamingi pengin khar sin badang ila manlong pat kita kijong u Jesus Christ balang ni pule iwei koren glanong basan khat nyo atho komne kumta lada wei ru udan hau Christ ulong jing thau pathamai ke ru gibarem ki do no hakmi ke baro kinjalong kiba thamai ti hakane kamat hangne hakabe dei bar musim bakhoj ubapan kha arsi dengi ubanra engi yakata kajinge dei kaba thamai hakaba musim khoj jong blai usongsa hapo jongi ban ngelong pat kita jing thau kiba thamai kita ki khun ke jong ublai hakaba musim khoj jong ublai uyalami ga lenti ka jongi upan pau yakamon ga jong ublai ga em ka jongi bat kum juru upan longingi mangila ban saiso kata ki ki bakanja mensim ngangets kamba yangi iwei baladangi yet ilade ngin sothu mangilong kita ke batlot magbaswai hakata ka jingim kaba kanja mensim man lakasngi markawi ka daw kalong ba ngidang sharem ngirang shajab hakata kapop tanrai hakajim kajongi hakba ladang ikhe men step ngi kujingmut mangin yad bet manginum le apop ngin le kamon kajong uble hanen lakut pat kasngi hakapor menmit ladangi yit ilade yak e kabangila le hatakasngi brashisngi ngin sham bangila le shibun kita kipop hakajing kajongi kawai hadien kawai pat teladang ilong sisa kita kibla kha arsin ublei un aibor ringi mengila ban kajim kabathamai kata kajing kabam lepop shu kata kajing kabani dei dor ba kamon kajong ublei kata kajing kabadap da kajing kemen kajong ublei ba kata kajing ru kabala ban ai ya kajing shakri kaba khamba ya uble to kamat kaba ar kajing kha arsin kawanra ya kajing dei kaba thamai bat ki parabri
kajeng day kaba thamai pat ki parabre tiunu mun se makhu jong bale lada ulai yoban kta yengi usong sa hapo jongi baru pelong ro ingi ye kita kum kita ki jing thau ki ba thamai hakaba kita ke barem kila letno bagita ke belong jing thamai ki jong oble ki wan man orlong pat haka jing im ka jongi ti kita ki banget ki belalong ki bala kha arsin ki don ye kata ka jing muj berkhat ka ba thamai ba kadang kata ka jing penkala ye ki haka ta ka yeng gaya ka jongki ka keren ka khana bat kumju kita kam ki jam jongki ru ki long haka ti rukom ki ba thamai kata ka attitude ka jongki ka behavior ka jongki ru ka kala bak labak bakata hi kalong ka jing sisa ladang yu i ya ki brio ki bladang ka jing kala how Jesus Christ kidan ka jing kala ka ba janai kata ka jing kala ka ba pura haka jing ka jongki kim long shu kita ki ak kum ka jing ka jongki ka barem kilong kita ki jing thau ki ba snoret kita jing thau ki ba pendam yelade kita ki jing thau ki ba i no kita ki ak jong kane kaparthai bat ki ba long yelade kum kita ki shakri nakabanta ki we tingi i yakane ka we pat kabanta plada uble lala pan ktai jem ka jongi nya pan long kita ki jing thau ki ba thamai badu ki brir ki labni i pat yakata ka jing kala haka jem ka jongi ngiem hakane ka jalla ka jongi hawak haka pagidan shibun ki kristan ringi pagidan tang khandiat pat ki baran kata ka jing kala haka jem ka jongki kiran tang khandiat pat kita ki bladan kata ka jing kala ba sha haka jem ka jongki to ble khot engi lengba kane kamat bangin yet yelade beladang ong shisha mengila long kita kijing thau ba thamai kita kijing thau ke bala kha arsin tungin danat ka jing kala ka ba shisha ha ka jing em tungin ya yid elade ha ka yeng ga ya ka karan ka khana ka jongi ha ki kam ki jam ka jongi bangin long kita kijing thau ke banja mansim ta kijing thau ba snoret bagi ta kijing thau ke ba kwa ban le te kam ki ba bha na ka banta ki veipat larangi pule shithi shaki ephesus kalanang ba ar khak ba shipau kongkum ne namar ngilong ka jing thau jong u bala palong ha Christ Jesus yaki jingle babha yaki ba oble u la kre lupa to oble ni rabingi lengba kan kamat mangin long kita jing thak ba thamai ki jong Jesus Christ pat bangila ban le ki jing le ki babha nakbanta kini ki wai pat ki badan kaleng saudong jongi manginya ti khamat ke bakanja mansim ngin don kita ki ak ki jingle babha ga jongi nakbanta banirap iwei ya iwei pat to khamat ka balai bakap khaddo ka jing kha arsen ka wanra ya ka mission ka bathamai jong ka jing em commission ka bathamai jong ka jing em te larangi pe ini ke break la khar sin kilong kita kijing thau ke ba thammai kidane kata ka new perspective ha ka jm ka jongki kita ki rukom ke jongki ye ka ma ki le na wi ke sungi shakabai pat kim no shuk ki rukom ka ba ki perkhat tangila di hendrei ki perkhat pat ya oblei namar to munse ma khu jongwe bodan ha po jongki open long ye ki kum kita ki atiar jong ka gospel kani ka long ka jing shisha bagituk blayo ka jing kta ka jong le em ka jong ki kim long sho ka jing thau ki parem kilong ka jing thak ba thamai ka jong Jesus Christ maka palong ro ki ban pen khia po jong ki makin le chak par thai ban yalap ya ka gospel ti ladangi pule ka shithi ka baar ka jong pol chi nong koren kalong ka basang rakhar par phau ongkom ne namar kata ngilong kinongkit tins em nakabanta ukres tinongkit tins em ne kamot kita ki ambassador
ki jong u Jesus Christ. Tilang gipa ina kaparthai ka jong ka pamanta. Kidan gini ki ambassador. Kita kinong kit tin siem. Hakapakari ka jong ki. Ka jujit ini ki bre bikin lepat syakabai kari. Bakin ban represent nakapanta katukari ka jong ki. Bakin ambassador ka siapa kilait pan ra ita khubor jong ka jing bha baka jing suk. Bat haba ki represent itu ko ri ka jong ki. Ki represent kita ki ek babaha jong katakari ka jong ki. Tihang ni pat kum kita ki ambassadors. Kum kita ki nong kitin siem jong Jesus Christ. Boleh khode ngi pat menginlet syakana ka parthai. Menginlong kita ki nuksa ki babaha ki jong u Jesus Christ. Menginlet ban yalap ya kata ka gospel jong jing penem ka jong u Jesus Christ. Hakabo boleh ukwa baladang ilalong kita kepala khasian shisha. Inam shu ila dia ngin nakabanta u Christ. Ngin lej shanu shuduru banelap ya ka gospel. Ngilaban yach kilinti shiki singkin. Ngilaban nej ki school, shiki college, shiki office ke jogi. Bat shanu shuduru mangin sngipat manlong kita ki sakhi ki jong u Jesus Christ. Para ka jing ka jongi. Nakalong ren yang ka jongi. Dagi kitin ka jongi. Dagi kam ka jang ka jongi. Nginyalap ya Jesus Christ uta wala penim yangi. Uta wala ai ka jing bam jikor ba khot regi. Main kring lang ki we shakhi ma ka jong uble. To uble on yarap yangi lengba kaning khubor hakane ka clip mat. Kabakaran chapang kata ka jingdan kam jo ka jingkha arsin. Toblin yarap yangi mangin yet yelede. Kumno ka jengede ka jongi bat uble. Bat mangin dubai badi uble pon phai mun se makhu jong u. Uban pun kala yangi par man thau thma jim ka jongi. Bat mangin long par kita ka jing thau ki bat thamai. Kita ka bla khar se na ka bor ka jong uble. Haka bangin ala man shakri padi uble ta jing raham man sim ka bat thamai. Ngilaro ban shakri uble parabrio. Bat kum jurungin syakri ya ublay. Kum kita ki nangilap ka gospel ka jong u. Ulin irap yagi bangin kham ngam jeliu yani ka phang pedeng bede baka jing kha arsin. Bat mangin longru kita ki jing thau ki ba karpang takabor ka jong ublay hi. Nakabanta uburom ka jong ublay. Amen.